Kubor nakaslem jong unongsan hima. Wat hapedeng kejing penkere ya kalempong ila kai Second Division I League. Karanti Football Club kelama di kejing ya kabakrau, lingba kejing Wanden Shop ka kelam Covid kat kendai, hakasin kabaar, hapok kejela, pada kari India hi barok kawai. Kini kejing Wanden Shop ka kelam kabashir kai, kelap penlong ya kibol peniak distrik kejela. Ban penpena ya kejing kang nak syuah shipor, ya borok ki lempong ila kai, lem ber kejing kelan met hakani kenong ba. Baru kejing rai ka sarkar daka containment area haslong jawai batura nadu shiterik hadu shpoterik ujemang tekum ta kan ka klub kala kentu ya ka sarkar bagan sya ya ka kenhun bat kilan met biang hadian ka shpoterik ujemang baklapen pau pakalong balak kloy ben bud ya ki kendon SOP kenang manlat ya kejing sapreng utei khunyang jingpang Namar ha unai tung kani ka kenhun kan mi na kanong ba banlet chaki jaka ya ka ba ka AIFF kan sapen benaya ki jaka ila kai jong kani kelempong nakaleleng ka club Rinti Football Club ngi kedu jing e ba menta kalong ba limba ke jingwan bian jong unu COVID-19 phase 2 hangani ke jela ke jongi club pen khang na pat yangi limba ke jing saprem jong ni hangni ke jela khap tam ha Shalom Dura bat juai bat kajingwan kajing lim shop yang jong ni upnyang jing pang COVID-19 kalong la pendu jing kermen bah ya ki players kamtam bat ru ya ka club i Broadway namar ba ngidang pen kre ya ka second division I League kapan long hau benai Julai arajar apway bat ngi kum ka club limba ka jingwan jong uni COVID-19 phase 2 bat ngila shem jing e kum ka club ban penia ban peten lenti biang hi players namar ba hapadeng jong ka jing kelan met ka ba RTO ka ba ngi na kalian ka club ngila sedang biang hadir ka jing lockdown ka ba mencap snap ka jingwan jong COVID-19 phase 1 ka ba la pendu lut ya ka la ka lenti ya ki players bat dru ya ka club i Broadway broshis dem bat hadien jong kajing du no jong COVID-19 phase 1 kalawan pa yang kajing kermen bat ngila yo ban kelan met kumba RTO nam ta ban prepare ya ka second division I League POC menta session limba kajing kiu step ha India hi hakari Broadway bat ha hangni hang nong ba shlong tura bat juai ka bosen sha kila khang dam shipor ya ka ni nadu shipoterik adu shipoterik jong benai me arjar arway bat ni kum ka club ni hak ban sange abiang session ban training namar ba kala mi ko order ling ba ka deputy commissioner East Kasihel bat hak arporaterik north south arjar arway bat ling ba ban dan bok pat bangi don ya kani ka social media menta lingba ka Zoom lingba ka WhatsApp ngiyo ban aimen sim biang ya ki players ngiyo ban ya kendu biang namar baki dan halala ka jong ka ye halala ka jong snong ngiyo ban ya kendu ya ki ngiyo ban share ka knowledge ngiyo ban ai men sim ya ki lingba jong kani ka social media lingba jong kani ka Zoom but ni na kalian ka club tang ni kala kelenti kalong ban ni kerpa smorit ya ka government ni ba kan UI ya ka ni ka club ka jongi kadi tang kan ni ka club Rinti Football Club kaban represent ya ka state hi Broadway banli ya ka second division I League ban rumpat syaka I League bat ni kerpa smorit ya ka ya ki borsen syaka bahakli do limbau sport minister UNI ya ka club ke jongi limba kan ni ka video menda ka ba ni borok khat ki ba e ya ka sport kin yo benta biang session bangin rung ha ki jaka kelan met Hamadan ba kan nama khamtam ya kan ni ki sport event ki sport team ki ba lada ngimla ban let ban rung Hamadan kalong leno pat kalong leno ya ka team ban let ban persang ban yakun ya ka second division namar ba ladangim dan lang haju
ladang indon berkelan met lang haju kalong marpa haka team event kalong ba kadong kam ka communication kadong kam ka team spirit but kadong kam ya ka training ka ba kum ka kun huan hi hinre lem kum ta ladang isu penyai be tang da ka zoom tang da ka WhatsApp kam dum ngim num yo satya ya kata ka confident ngim num yo satya ya kata ka communication ne ka fitness ka ba limba bangi don ha ka training ka pher bak la bak na ka ladang yo ban klan net hamadan bat limba ka social media ka la pher bak la bak hinrengi ka pa skorit ban sisien hadir ka shpoteri sko bha ban sha biang ya ki kun huan ba pher ki ba ya ka sport la ki don ha kanu ka sport du makin sha ban ai la biang bangin rung ha madan bangin yo ban klan ni long lak loi ban buat ya ki an bat ya ki SOP ka ba ka government hi kala bu bat kumuku chi hapreng jong ini ki jing ka ba ka klop ka ma ka ba hap ban let no how benai July first week limba da kala AIFF kala pen bana ya ka venue sha e ba ka de ban ya le ka bat hata ni sala ban let pan re hapreng jong ini ki jing preparation ladang imyo ban room hamadan ka shem jing ya ka e ki jing tran jong ka klop ban yo ra ya ka di second division I league but kumuku chapadeng kini kijing ka bakra ka bangi yo ban ma biang hajing wan jong ni ko COVID-19 phase 2 but nga nakalian jong nga hapadeng jong kini suppose ni na du sterik adu pop terik jong brai mi ajar apwe hapadeng jong ni ki lockdown but players kitan lala ka jong ke yen ban maintain ya kini ka fitness level ka ba kilak dan mentala atio ngala bu da ka program ngala depsen individually ya ka program kenang bakin follow ya katuka program ba onda shpotrik bat ni kermen scam ba nakalian ka board sensat or government kan ai yang ko order bangin yo ban rum yang kloi hamadan kenang bangin yo ban klan met bat ngin yo ya kata confident kenang bang la lagi let ya kini second division I league ngin long shisha kita ngin long job kini second division I league kenang bangin in dan ke jenjang bagi promotion syaka I league but limba jok ni ke video ba ni kum kiba eat sport baro khoi kha ke jela la dan ni myo ban klan met hamadan kalong ka ban yo pat ban prepare bha namata kum kini ki jai ki tournament ki ba he bat ni kerpa ya ka sorka kan shim ni kini limba kini ki video ke ba kan submission limba kini ki video ke ban ki display ba phe ni yo ban kren lang khnang ba kham tam sport minister un yo ban review ya kini limba ke jing kwa jing thrang jo ki display ba phe bangin yo ban sai sien bangin ru hamadan bat tan kini ki kan ti hi to blay un num ino yang ni ka klub pada ke jelahi brok away ka bangi yo ban map yang sesien yang ni covid yang ni kenyang Jepang COVID-19 phase 2 but ni kermen scam ba nakalian ko government tan shim action no wood ban ai la yang ni ibadan kemensian man kentiu yaki na hi brok away